ki phi don ka ktien ka jong U Blei. Ba ka ktien ka pynkylla shisha ïa phi. Ka ktien ka pynthymmai shisha ïa phi. Phin da peit ïa ka jingim ka jong phi mynshuwa phi long kumno, bad mynta phi long kumno. Ai nguh ïa U Trai. Bad ym tang phi shah shkor ka ktien jong U Blei, hynrei phi im ha kane ka ktien. Bad ïa ka phi kohnguh ïa ka ktien, nga da sngewskuin shisha na ka bynta jong phi da ka jingsngewskuin kaba riewblei. Nga da sngew ïeit shisha ïa phi, nga da sngew thiang shisha na ka bynta jong phi. Namar ba haba phi la ïohsngew ïa ka ktien, ym tang phi ïohsngew, hynrei phi long ruh kita keiñ kiba shah shkor bad kiba im ruh, kiba pyrshang ban im beit katkum kane ka ktien. Nga sngewnguh shisha na ka bynta jong phi. Bad U Trai em, u sngew ïeit ïa phi. U Trai un da pyndon burom ïa phi. U Trai un da pynsleh ïa phi. U Trai un da pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Te dei hangta hooid ban bud ïa ka ktien jong U Blei kam dei kaba suk. Teng teng ka long pyrshah beit ïa kane ka doh, ïa ka jingkwah jong ka doh, ïa ka jingsngew jong ka doh, ïa ka jingïohi kine ki khmat ba kynja doh. Ka long pyrshah beit.